Aladon ke jingmun, away ke bered, aklam nang sedang. Tiar kaladon, Andre, sengukum badang dan hi jing duna. Adon kam jing Arab, ke jing Krisyan, aklam tip Syaiban Pai. Hangta ngalap ya ke Chief Ministers E-Championship Challenge. Basdang ha arhajar khat khandai, ke Sarkar Jala Meghalaya, ke CMECC 6.0, kamdei tang ke jing yakun, kadai ke Jaka, ba ailat ya ki batre kam lojong. Manusnam, Shispa san pungut ya shimbenta. Nang ni pinyo pesan ngut ki yo ya chkhmat ki yo shimbenta haka program bakhandai benai. Haka incubation program jong ka prime pi yo jing yarab bat jing hikai. Hentip bat pen yo lat ban poi sha ki yo ki hat. Bai hap ya ki mar jong pi. Ki lat ban pen kyo ya ka kam jong pi bat kham tam ka jing Krisyan. Ban penkio bat yarap ya ki entrepreneur hiyo aru ya ka jing Krisyan ya ki business gran. Dilai pusan bawan chakman yo arlak tengka bat ki saupo bawan nadien yo silak tengka. Nang ni hiyo ajaka ban trei ya laki kam ki tiar ban yarap ya ban kio yo jing yarap rendeng bat ki kam legal documentation. Kaladai ka por banedan benta bat ka prime na ka benta kalaway paparnay lasya. Ka CMECC 6.0 kwa bat pin pikir tang hakakam jong pi. Ka CMECC kala incubate bun ki entrepreneur na ki khatar district ka jela. La pen mi bun ba ki kam bala pen kala jing em jong baro. Hidan ka jing mud ngin ai ka jing Krisyan. Shim benta haka prime. Detai paru join pikai ka prime Meghalaya mentu. Ni benta ka step ka mangawi ko pu ko pe. Hagani ke jing kendo bar ki shulayu la IT ka dor khaso ba poleng do ban pen pa ke jing sokya ha ka bede ba ka kompentrei ya ka Shillong Peak Roadway project. Habe keren bikin pathai ku bor bar ki shulayu loong ba wala ka ne ka project kalayo ke jing Krisyan ne kinong song snong. Nrai dangshan ke jing pen khalem ki dieng hajan ka catchment area kala pen mi ke jing sokya ha ka bede ba ke jing pen ne ek bat ke jing syakta jong ka mariang. Uli tho bulu kerpat Menteri Sarkar ban penlong ya kejing jurip lang bat barok ki badan bentah kena kakam ka bagentuk ki dor bar snong nong yalam snong bat ketenat jung okai perthai. Kenang bagane projek kan la banyat kelenti ke bakuat bat de ke babuk lang ya ki kam penroi ba kejing adai ke mariang. Ulong bagi pat ba kena kathan kil ai kejing Krisyan kena projek na duk kesenam arhajar arpuar. Bat le soiru ya kejing tekular hapreng ke Sarkar jela bat karyat laban dor bar pelun ban ulong bagane ke projek kelong ke bakongsan. Bat kadi banyat cakamat tang ba kadi banyat hagelenti ke bakut bat kaban buram ru ikjing sokya jeng gisnong kitau. Kata kan kadau ke ba borok kinong song snong wat ngaru ngilong confuse. Te bangala song meeting bat ka rai laban arsin ke badai ke ba original ka parti ke ba sign agreement ba ka Sarkar makaru komlong aware dengan bansi bangah banon kendu i ba pol badai stang na ihi bantip. Te mai mentai la ai assurance bangin saya kendu ha site bat ngin saya ban sutu nadong hadong kumno kan yat ka progress jong tu ka project khnang ba dangila sutu ba ka jingot jing e kanum dan ka jing yadai ka catchment area kan don temon ngiru ngin suk men sim mano hiben persaya ka development khamtam ka tele ka project ka balon bu mau nongrin ba ka president jong kari India ka badai hiru ka tribal kalong ka jing kemen yangi ba kawan ka development kalong ka jing kerku naman taki kon samla Hendri ngimla ban sacrifice pat ya ka environment ngimla ban sacrifice ke umbam umdi ngimla ban sacrifice ya ka igi pada ka balong kongsan ya ka imlang saalang kata kadi ka jing mo simkhya ka jonga ti ngakerpat i shoka arterik u September shobakan don hearing biang ngapok kut ba in mo ya yo inspect no kanang bakan syai kila kaliang ka jongki pai baru ila ong ba in sapen kre la kaliang ka department but shen in sapen tip bangin saya late inspection chate rengkat lang borok ki stakeholder bat ngin saya pej ke iga babahatam bangin school ka department kanang ba ki pej ba nong song kamtam jung karat kin suthu ba hakano karukom kin pentulun ya kene ka kam te kene ka kata palat sibun
Ya ka environment bat kawai ka umbam umdi ke jongi. Tikane kamde syu tangka projek namanta ka sarkar handri kadi ka sentimen pada namanta jongi kinong song snong hangtai. Tinga kum MDC jongka kharsan laban mo prem ngashim ya kane ka jingkit kya. Bat ka jingkundu jonga ka long ka basaiso bat nga sokumen ba ka positive respond jongi. Uba arki shulai ula ai tiru ek dorkhas uba poleng do ban kerpat ban ai jaka ban bo ek fire service station ha Mulberry Seed Production Center Laos Otun. Namar kene ka kam kelas ateng labon snam. Namar ka jingmi ke jing kaja bat ke jing kam try ke jaka ha Maxwellton Canchestrace. Nga soba ngayo ya kalat ban kendu i sarprestun kum home minister ban ngilayo ban ya discuss yung ba penyo jaka kanes ka sanction pisa kaladon anytime in your setup no ikatu. Tinggal ya song discuss lang bat kinong song snong kinong kikam snong ngisa kemau bakadon ka jaka hapo block 6 kabadi ka Mulberry Farming Center hangtai. Kaba khat pra ikar ka land kadang long weekend hadu mentah la 2-3 decades campaign don kam. Teka hapo ka jingpet jong bapol ling baka textile department. Ti kalong positive bahat ko por te mentah sing la budin biang beri katu ka fire station kan yarap haki natural calamities mong tangi karai laban riwat yakithan mau prem yakithan let's say ki konsulsi ka bahab jong i bapol ru te kalong positive but ila I assurance bakin sa ai jaka lai 1,000 square feet in the entrance hapo block 6 ka to Mulberry Farming Center te on the left side in your setup ya ka fire station te sin ila one ya ka project ka fire station ru kaladon te ilong fully equipped. So we hope for a positive response from the government and kajing linga jing pisa jong kinong song snong jong pajba jong ka laban bat ka sorhi baro ka way kin yo ya kajing shai la kalyang jong ka sarkar nagilaya kundu ban inspect